Kaba burom, kaei kaba la pynkhiah nga ka long ba phi ngi tip ba ha kane ka House la pynïaid hi ïa ka Council da u Chairman. Ba la pynbun bor u Chairman da kane ka ADC rule 1951. Ba ngi tip ba u la pynïaid ïa ka meeting, u la pynïaid ïa ka jingïalang ha ki session jong ngi da u Chairman. Hynrei kaei kaba nga sngewsih kaba ngi mynnin ka long ba da kaba burom eh map ïa nga lehse kan ktah ïa phi hynrei nga hap ban kren ïa ka jingshisha. Ngi i kawei na ki kot khubor ka thoh ïa ka jingthoh ïa ka heading kaba ktah shisha ïa ka burom jong ka Council. Bad ym dei kaba ktah ïa ka burom jong ka Council hynrei ka ïalam bakla ruh paidbah. Bad kata ka heading kaba kawei na ki lad pathai khubor ka thoh ka long ba halor kane ka heading kaba ong ba kylluid uwei na ki MDC ba knieh ktien u shongknor haba phah siew professional tax ïa ki nongdie madan. Te kata ka heading ka dei ka heading kaba bakla shibun eh, kaba ktah ïa ka burom jong ka Council. Namar katkum kane ka ADC rule kaba batai ka pynshai, ka ai bor u Chairman ba dei u Chairman ba pynïaid ïa ka jingïalang. Te ha kane ka por ba u Chairman ka don ka jingbymïaid beit lehse ha ka jingïalang jong ka Council, u Chairman u don ka por. Point of order, Mister Chairman. Te na ka liang jong nga shuwa, Chairman, nga shuwa, Chairman, nga shuwa. Ha ka pyrthei social media jong ngi mynta ki nongthoh khubor ngim lah ban len ba ki don ïa ka bynta kaba khraw u pynïaid ban hei ban noh sha ka jingbha jong ka imlang sahlang. Te nga shuwa ban kyntu kumne ïa ki nongthoh khubor ka long ba phi kynmaw ki nongthoh khubor ki dei ki nongtip ktien syiem jong ka jaitbynriew. Kim dei ki sim lighting ban rah ïa ka khubor jong ka khlieng kyrteng ap kaba ym don nongrim. Ki nongthoh khubor ruh kim dei ki siew samkhmut jong no re jong no. Te nga shuwa ban pynkynmaw phi, phi dei ki shakri jong paidbah. Lada phi rah ïa ka khubor kaba bakla kynmaw kan ktah ïa paidbah. Ka long kaba phi shet pynlai ïa paidbah. Nga shuwa ban pynkynmaw shuh shuh kumne kynmaw ïa wai ka long ba ki nongthoh khubor hi kim dei ki koh siang pynshap thma kiba wanrah ïa ka jingïashoh ka jingïapait ïapra. Paidbah ba bun dei ma ki nongrah ïa ka khubor jing Sngewbha, member ba khublei, nga la ai lad. Okay. Ka mynsiem kaba sngewthuh. Kaei kaba ngi ïakren ha House, lada ma phi kum u Chairman phim pyndep, ka la sah. Hynrei ïa kaei kaba ki thoh ki nongthoh khubor, ïa kata ym dei ban wanrah ha House. Ki don da kawei pat ka lad ka lynti. Bakla shibun. Haba ki don ki jingkren kiba ktah ïa ka burom jong ka Council, kiba ïalam. Nga tharai nga la ai ka por. Member, da kaba burom ïa phi baroh. Da kaba burom, da kaba burom ïa phi baroh. Hello, hello. Member, member, sngewbha. Sngewbha, da kaba burom ïa phi baroh arngut. Da kaba burom ïa phi baroh arngut, na kata ka daw nga la pynsangeh ïa ka jingkren. Sngewbha, sngewbha. Na kata ka daw, na kata ka daw, sngewbha. Member ba don burom, sngewbha, member ba don burom. Na kata ka daw nga la pynshong noh hadien ba nga la ïohsngew ïa ka statement kaba kum. Nga la pyrshang ban pynshong, te ka jingshong ne ka jingbymshong jong i ka shong ha i. Hynrei na ka liang jong nga nga la pyrshang ban pynshong. Te na kata ka daw nga la pynshong, te nga tharai la biang, ïa ka la kut, te ngin poi noh sha ka agenda. Nga kyrpad ïa phi, Mister Chairman, ba phin expunge lut ïa katu ka jingkren jong phi. Point of order, Mister Chairman. Shongknor ba don burom, kaei kaba nga kren, nga khlem bakla. Ba nga shuwa ban pynshai khyndiat ba nga khlem kynthoh ïa ki nongthoh khubor. Kaei kaba nga kren, nga tharai, nga la biang. Ka la biang. Nga khlem kynthoh, nga khlem kynthoh, nga shu kyntu. Ba kaei kaba ong u Member ba don burom, nga tharai la biang to. Nga tharai ngi la ïasngewthuh, ngi la ïashai ha kaba dei bad kata. Sngewbha, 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 sngewbha ban shong. Nga tharai ngi la ïasngewthuh, ngi la ïashai. Na kata ka daw nga la pynshong noh hadien ba nga la ïohsngew ïa ki jingkren. Na kata ka daw mynta ngin ïa poi sha ka bynta kaba ar.